Tuh aku pas sedang ya nggak aing yublay ngikum ke kur maring nggak aku blay piwe ki kur ki kha ki man baro ki baying basam kum juru ya ki nongkit kam jong ka seng kur maring hi baro kowe ngadap da kajing kmen ngade general secretary da ka bor jong ka seng kur maring ngakwa banya thu si pi baro abat banya werlang haka bajadai ban kajing penlong jungi ya ka darbar kur maring ka basisin sisnam tukumta kane ka jing penbena sepi ba haka khatwai terek ubna Januari snam arajar arpsaw haka puar khatwai bije ngidon ka jing yalang kur ka banlong hapo ka mau pro unit kalentia jungka kalong na nompo kumba lai kilometer dunai bat sano sakadiang banpoi sapo mau pro tukum tanga penbena bat ngawer lang ya baru ki kur ki kha ki man baru phinya poi renti sakate ka jingyalang kur ke jungi kaban julong sisin sisnam tekane ka dei ka jing penbena ba ki badon na po jong ka them ri bhoi bat ki badon sabar jong ka them ri bhoi ru to sim bakane ka dei ka jing penbena na ka liang jong aku general secretary jong ka kur pelun ni baru kowe ba ka general meeting jong ka kur maring ka ba sisin sisnam kanlong ha ka khatwai tere nai bening kong snam arajar arpsaw hapo ka mau pro ka ba hap hapo ka unit ka ba thamai ka bangi dang sudep thungsian house nam arajar arpulai tekane ka dei jing penbena ya baro ki parakur parakhahi te kublai sibun kublai snam thamai ya pi ki bahayung basam ki lok ki juar ki bapet bat ki baju sumatnar ru banyaram yungi ngakhot ngayawer lang sakane ka jingyalang kur ka ba sisin jisnam jong ka kur maring pelun hi bar kowe kublai sibun